peit nongjngoh ïa ka khyndew ka shyiap jong ka Rikhain Lyngdoh, Sakwang, South West Khasi Hills District, lyngba u Bah Polan Sohphoh, Chairman jong ka Rikhain, bad Bah New Nongrem, Vice Chairman, ki la pynpaw ka jingsngewnguh bad ka jingsngewkmen ba halor ka jingwan tyllun ki kam pynroi ha shnong Sakwang, kata naduh ki surok, ka umbam umdih bad kiwei de na ka bynta ban pynkhreh ïa ka jingïaseng KJP Synod Sepngi jong Rangbah ha kaba ban sa long ha u snem 2025. Haba kren ha ki lad pathai khubor, na ka liang u Bah Polan Sohphoh u la ong ba da ka jingsngew kylluid mynsiem bad ka jingkmen ngi la aiti lut ha ka sorkar ban pdiang ïa baroh ki kam pynroi ha ki jaka kiba hap ha ka jingpeit ka Rikhain Lyngdoh Sakwang. Kumjuh ruh ngi pdiang sngewbha ïa baroh ki paidbah ki ban sa wan ha kane ka jingïaseng KJP Synod Sepngi. Ha kajuh ka por u la ai ka jingsngewnguh ïa u MLA ka thaiñ, Bah Renikton L Lyngdoh, ba u la kit khia halor kane ka bynta bad baroh ki kam pynroi ha kane ka shnong ka la kynjoh kumba 80% ei ei ba ki la lah ban pyndep. Morning ïa phi ki mediator, mynta ka sngi ïakynduh bad phi ha kane ka sngi 13 tarik mynstep mynta hangne hapoh shnong Sakwang, hapoh ka jingpeit jong ka Rikhain Lyngdoh Sakwang, kaba dei ka nongbat ïa khyndew ka shyiap. Ha kaba nyngkong ngi don lang hangne bad u Vice Chairman ba dei pynïaid ïa khyndew ka shyiap. Mynta ka sngi ka dei ka jingwan jong ki officers baroh ka South West Hills hapoh ka jingpynïaid jong u MLA jong ngi. Te kaei kaba ngi don ban ïakren mynta ka sngi ka long na liang jong ngi, ngi naduh kaba sdang hi, naduh shi snem snem tam ngi pdiang sngewbha ïa kane ka jingwan ka Synod. Bad ngi kum ki trai khyndew da kaba kylluid mynsiem eh ngi la aiti lut met mynsiem ban ai khyndew shyiap baroh sha ka government lang ba ka balang bad u myntri u dei peit ïa ki development program hapoh shnong ki ïaid beit ïa ryntih. Ym don ki surok ki jingkhang hano hano, ki ïaid luid lait luid. Bad ki jingheh ki surok ki long capacity beit katkum ki jingwan ka Synod. Te ka jingkwah jong ngi ka long na liang ka government, kine ki contractors bad kiwei kiba pyntrei ïa ki development program hapoh jong kane ka jingpynkhreh ki Synod, to ai ba kin ïaid beit ïa ryntih. Ngi sngewthuh ruh ban ai khublei ïa ki contractor kiba shu trei da ka mon sngewbha ba ki pat ïoh sanction na liang government. Hynrei da ka mon sngewbha ki trei. Hynrei kaei ka jingkwah jong ngi ka long ba hapdeng kane ka jingpynkhreh kaba khraw eh, to ai ba ki jingtrei kin ïaid beit ïa ryntih, ki long kiba itynnad, ki long kiba skhem. Ka Synod ngi la sngewthuh kan sdang ha 6 tarik kan kut ha 9 tarik u March 2025. Kine ki program baroh kin ïaid beit ïa ryntih bad kin ïaid sah bad ngi. Ka Synod kan leit noh hynrei ki development program kin ïaid sah bad ngi hapoh ka khain, hapoh ka shnong bad hapoh ka balang. Ba kan long ruh ka jingsngewsarong ïa ka Presbytery hangne hapoh jong ka dong ka thaiñ, ïa ki shnong baroh marjan hapoh jong kane ka South West Khasi Hills District. Te tang i point ïa ki jingkwah jong ngi. Te ki jingkwah ruh sa kawei ka point ka long ba kine ki para shnong para thaw kiba don khyndew, kiba don khyndew shyiap, kiba don ki jaka kuta kiban ïaid ki surok kynthei syngkien, ki long kiba kylluid ban ai na ka bynta ka jingibit jingbiang jong ki wan ki para bangeit Synod ha u snem 2025 bnai March. Ita khublei shibun eh.